Hallelujah. Hero try ko kinong sngap ba jonga. Paralok hi parabangai how Christ Jesus. Wan la da na preng jong phi kumno ka jaring khat ki pabangai ru. Kadai ka por ka babatam. Welcome. Ni khot so bhai phi shakane ka jingalap. Bat ka long ru kum ka ji kai naga ten ublai. Bat ka subject pedeng la ne ka mat kabangi ngenya selok bagenya lap hapreng jong phi menta kalong ka jing pan baptis MYNSIEM khoi bada ka ding bada MYNSIEM khoi ka jing pan baptis jong MYNSIEM khoi ka bada ka ding bat ban kren de ki wei pat ki thale speaking in tongues ya ka bible ka hikai kane ki ji hikai ya ka ba kham yalap but I keep on going to Shua, come your snow. But they take a down of MYNSIEM Jong Breu Key, Haki Breu. Who here, Borba? Come Gading. But Gibreu, York, Jing Eye, Ban Kern the Grey White late. But Hanta, Kadonru, Kajing Bomb so Tojimut, but Kadonru, Kabawat Ki, Balang Ki Clad Lock no. Kalonga was so see, and Rega on your pea. Now, nice come, MYNSIEM Hoi Jong Blay. Yalam yang take control ya ne ka por ba ka ji kai ka long ka ba phi phin ngai phin pliang bat ha ba phi ya dagari ka kten ka ba ka sharak ki ja ri shai ka jingem kan baten kan yalam bangi so tho na ka kten ublai no confusion ndan jing kulmar ndan jing bam so tho jumot ke ya ba ya ni si le mentangi i ba ka ne ka ji kai ha ki bangai ban ka pliang ka long ka bor Kadang kijing baptis jang water baptism. Ne kalong badon kam, kadang kijing baptis jang kijing kala ka mamot. Ne ka abel kala ka mamot gila kijing baptis ya jing baptis ka Bagin yo bor manim chakmat. Kabaw Jesus Christ ru Yohanes kadai bat pendap ya ka hok baro. Bar ka bawot nang ta ka baw blay kwa kalong ya kijing pendap jong MYNSIEM khoi. Kum kalam khmat para bangai. Kajing Arab jong Yohanes Matias lai lanong at khat bakhadway wong Yohanes nga shisha ka pen baptis fida ko yawan kala ka bamut hanray taw wan na din jonga urong ubakam kraw bor nga ubakam day nga banra wat tangi juti jong utakan on pen baptis fida MYNSIEM khoi bat dakading Kajing pen baptis gidon kami ka bau nong pen baptis dari syakri jong blay ula nong pastor rang ba no bau blay ula ai bor hanay kajing baptis da kading kam unong pen baptis dari Jesus Christ but ka element lani ka benta ka basim jaka no ay day MYNSIEM khoi hallelujah ninya yang ni kajing kai but nan ruai kan ke jing ruai ka balong kum ke JINGDUWAI mau MYNSIEM khoi un take control da jing pendam ka jing pendret ngina sengap da phi nang ka dia ru kenut hala ye kalsem MYNSIEM ko kaparo Ewan yarangan MYNSIEM ko kaparo Ewan yarangan MYNSIEM ko kaparo Ewan yarangan MYNSIEM ko mewan pendap yang ada kabur yes Lord pendap dah kabur try ni ke program jome ni ke program pendap ya jing jing so
Jingduwai, hallelujah. Bendap yang ada kebun, hallelujah. Bendap tak keburang, oh bendap gaji, jing sobat, jing man. Oh yes, Lord, fill me with your power. Oh, fill me with your glory. Oh, Ramashakalamashaka. Fill me with your love. Oh yes, Lord, of joy and peace. Your power, fill me with your glory. Yes, my Lord, fill me with your love, your joy and your peace. Hallelujah. Come, Holy Spirit, I need you. Oh, Ramashakalamashaka. Come, Holy Spirit, I pray. Yeah. Come in thy strength and thy power. Oh, yes, Lord. Come in thy own gentle way. Hallelujah. One sing back home, I don't come. I try, MYNSIEM jo me try, I don't come palanta. One MYNSIEM back home, get one, oh Jesus way. One hakabon, bagamuro. Oh yes. One JINGDUWAI from me. Welcome, Holy Spirit. Hallelujah. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Oh, that she shall try. Elam wa umain, umpale bang jungai, ang penting bat ang suspan, ilmu Thank you, Lord. I know you blame it to JINGDUWAI. Ini ya no menta shakukubor. Balai don't come. Ya kajing pendap MYNSIEM bakhoi. Bat ban kran deki wei pat kitalet. Kadai ke jaka jong ji kai. Ke ba don ki ba ong nim don kam. Don ki bang kwai ru ban snap ya kata balai na kran thale ki ong. Don ru ki bang so tho don wat ru ki ba kran ben. Kila ban long kumno tong bawat kran ben. Namar ka don kecing mana tin jong play ka ong. Ba ban kran ben yau play dang don jing map. Ban kran ben yau Jisu dang don jing map. Hãy ban kran ben yau MYNSIEM bakhoi om don jing map shu. Matthias kadar nong don ka khot ka bong hang ne. Kaba batai shay kata ka mga kran. Kadar nong ka khot balai huai. Ka tin ulai ka ong. Namar kata ngong api ba on map iki brew ki pop baro ba ke bakran ben blay.
tăng yêu bác khen bên nhiều mình xem hồi nó mạp số bọt bảo no ru bác khen bên nhiều khôn bria yêu ta la ban mạp rồi no ru bác khen bên nhiều mình xem hồi yêu anh mạp hàng này cái perthai lom ne hakata kaban sawan na don kateng men shwa phi kren ben ya jing kren men se mo khoi ba phim tep le to snap ya gane ka shong a phi pidang tang ke ji kai ko ble bo to jo ka ni kai namar kala ba don kam namar jisu ukren ya kata ha kisanran jong Ukraine ki senang ju fi kai ki kam apostol ini iya kata kebas hadin boleh ipat bat shua bun keu shabadeng uang yang ini kiten bat ya kata ngada puli api nama pi yo ya kaji hikai biang pa biang nak kiten ju blai pinum long keluar jimut bat pinum kren thulmur bat pinum poi hakanu bat teng galong kabau boleh songsi wong yang ini kekten kam pastol ganong beningkong kat khot ka fra wong henrai pinyo diang ya kabor onda lawan men se ba khoya phi bat pin long gi nong phra yang ha Jerusalem ha Judea bat ha Samaria Ukraine ki senran ju ki labot hakti kejat ju ki baliyo ya ka jingma yu men se ba khoya Henry Schwaben kêu sẽ đánh uong hiệp phi pin áp pin đen này có bỏ đó là one muốn xem một khối hiệp phi và thằng ta bị lòng nông pha yang à Jerusalem mà Judea và Samaria cái chính pha cái chính Arab cái chính Dubai cái chính Hikai cái bắt cái bỏ cái one hadin và là pendap đầu muốn xem một khối cái one cũng cái ta với ông cái chính PYNBAPTIS đã cái đinh bắt bằng keren thale Jai pajai, no confusion, no division. Nang tao seong pedai kikai, try jungi, haga kam pasal aranong khot besau. Bagi sendan kila komo, kila ap ya kabor. Arnong kampasol nong bar ong te onda la poi ke ski pentecost ki baro ke don lang away ke jaka te kindet kan le ko ki sa de meneng kumkal air ba ba ka sap wala pendap ke yeng baro away la ki shong bala pau ki thle ki pai pnat kan ma we ke ke no globen tongues by King James Barcelona CLOVN thle pai pnat kum gading te kila shong halo way bala pendap ki baro dong men se ba khoi be kila daman kren de ki way ba ki thle ka ngom ba men se la ai bor ya ki ban kren as the spirit keep down the utterance mi kren ai bor nu dei hagane ka benta babun game sotho ngarum ham sotho menjua namar hanne pule ki senran jong jiskre sangaski pentecost ki kren ka kten mother tongue kakten ka bagi Ukraine hagi ki por kala dai kakten Aramaic kawai ni kakten Hebrew henry hagani ka skap hangne kabala dap ka surok si Pentecost don ki Greek don ki Persia don ki Med don ki nong Rome bat ki jaj benreo ki Arab ba ki we bat ki ong hangne ba bagi senran ki alap ki kran ki ba ki thale bat kini ki breu ki lengo ki kende threat baki snow lengo baki ong porok hi kamut ayu kane re ki wei ki na benya ki ong ki kedang wan thamai kini ki breu ki dan ki jai breu ba fair ki snow ya kten ha ka kten ba kran ha ka kten jongki won ong no la nga ma phi ki don nang to ki yalap da kten Hebrew ini snow baki yalap kten khasi kaja hang ni jai kini kita thelai pai prat ki bau breu ai kat pang ki pastol bahkan trai kam hak to sgi ya ki to ki breu hak to ke jaka bat hadin kata ubreu ai ya kita ba ten phareng ong ki thelai bonjat diversity of tongue but ngin kren ya kakten ublay ngin da puli ya kakten ublay
page ni kam hiri pol si koren kalnong kabaning kong kalnong bakhat ngan sedang khot basau ban kloi te don ki prepare jing ai reu jo MYNSIEM but don't prepare jing shakri reu jo try but don't prepare jing try reu long jo blai wo pen trai ke baro habaro rei la sam ya ka jing ben pau MYNSIEM ho wei ka ban pen mentoi kan bat phai ta khok tien mentoi namar ho wei la sam no MYNSIEM ka jing pen start 1 ho wei pat ka tien ka jing pen tip 2 kalau aku muncul MYNSIEM, waipat ke jingai 3, jo MYNSIEM, waipat ke board ben kia 4, jo MYNSIEM, waipat bantai kamba 5, waipat ke jingai per MYNSIEM 6, waipat ke jingai tolpa 7, waipat ke THYLLIEJ bonjat, number 8 gift. Kali ke jingai MYNSIEM, THYLLIEJ bonjat, not kloben tongs, not THYLLIEJ baik penat, THYLLIEJ bonjat. Ni bentang ikran yang THYLLIEJ bonjat hak ni kepercayaan ki tak jai kiten ki beti million ka kobar kecing ala bol ya kan ni nda pila syam hala de pin so tho mo fingai na don na jo platform jong wei shagri bo crowd jong hak kepercayaan dang syo thia out dry nganong kum de kum kenuksa ka banyarap ya phianga Along chairman nak wei ke jinga lap jong. Tade Reinhard Bonke. Oh brave punan kam bolba ya Afrika. Diki million ki kala mo diki million ya di pekia. Betul ki ya ki mana ki pe. What by up win? Praise the Lord, hallelujah. Dawo kren thale klam kren keten kasi. Ukren ni kani. Diversities of tongue. Ibon jak kita le. Tong ni ya syakwan. Hato don kam makabalang yes tapi pek nang ni hi nak kajuk kalendong 1 Corinthians 12 kat khot pat bar pra ngan puli te don ki mau blai la thong hakabalang kabaning kong ki apostol ba gi no sulpa balai no hikai nda kum ta ka balai kamba hade kita ka jing ai bon on pen khia ki no ngerap iba sencha bat bon jai ki thale udang ong tu hato baro ki long ka apostol Hatu barak kilong ini tulpa, hatu barak kilong ini kai, hatu barak kilong balai kamba, hatu barak kilong kabon penkia, hatu barak kilong selit, hatu barak kilong betai kiten. Namar pembarak. Mak kata kadau upol usakran hang ni, yakinong goren. Usaong hang ni hi pada kasju hi kesti bening kong goren kalau nong pak bakat sau, wong kumno kinong goren wong. Toy ngakwa sisa bapi barak penkeren lagi THYLLIEJ bamtip. Namar baro ate minta ngakwa ko kinong koden ko ki bangai yang hiru belai nong keren namar ka day ka second encounter with God ni kala kabut la shon sharp do MYNSIEM ko bang kala kabut MYNSIEM ko one man shon sharp Ephesus 1:13 Ephesus 4:30 nanta dar ka ktenjong belai ka keren ar ki koren wei ar ko ar Shon sharp. Hari kecil pendap kedai kewaipat. Kau mengajuang. Bau beliau, uyo yang ni kebor, lani ke beliau. Kamu jisuang up, tanda pendap itu dah kebor. Kedai kecil tray jong MYNSIEM kau. Kamdai syok kecil tray jong beliau suka mu. Gi keren telit, gi ngai, nama kecil jong beliau ngai. Misu ang laka keren dikit dah kejingat. Bawa MYNSIEM boleh bahu usap ai dikit mungkin flow. Kiba bonjat diversities of tongue. Ngin pet katok ane kibat. Ayu kidon kam. Kini kijing ai hangi. Ngin long jai. Kapan ni kong ka Bible ka ong nang ni hi inom ya jingai. Wong 1 Corinthians itu kalau nak khasau, nama utau bakran dah kata bamtip kran kibriu henrai hau breikan kata syua. Nga kran kata bamtip ubahajan nga umnum songso. Kibai ginum songso nga kran hau brei. Ngahon nama ngako. Ngahon nama ngasongso. Kawan kabor. Bagai nang tawong
Namar Omdon way was on to Andre how would say Ukrainian Mayan. Andre Gajan Bagay Tulra. Andre told by Tulpa, Ukrainian Hebrew Gabante. Natagnya at Hot Basau. Utaw bakren na katali bomtet utay yalade. Utaw bakren na katali bomtet speaking in tongues utay yalade. Kawan kajing tay yalade. Why wong kwa kren kum katali banyo kajing tay bakajaman sem. Ukren how blay kajing bayam. Ha. Asay ong. Ang kren tali, idway tali, irway dik tali. Kalau MYNSIEM dengan mobile, but ni dial your phone number jauh beri. But abang akren yang ke mobile happy, PYNBAPTIS happy. Fikir dengan mobile yang angan SIM mana? Akren di tele, akren mobile how beri, beri SIM, nama kalau nama. Ikren how beri yang kecil mayan, but ni tay lagi. Hallelujah, ngating aku aban tay lagi. Kenapa dengan bor? Hiji doai juga kita long, oi bat amen. Hiji ngesat juga, hiji ibu boleh jumpa. Hitep nam dah hiji doai kita le ke Hamstad. Mila Shem bun kita hiji Shem, kejing pelaga bun. Piru ina flamat sesior, kejing Shem MYNSIEM. Pinyo kejing plah. His flamat his Shem sesok tuak beleng, kabang palat. Hang ni, kaju kalau nak thot khat sawan. Nama lada ka duai dah ka THYLLIEJ bomtip ka MYNSIEM juga ka duai. Hendak kejing sempang juga ka long kelam sei sok kan. Ngam soto, ngam sempang tambang ngai. Kai ka keten boleh. Tiun sana aku no thot khat san. Jadi ni aku no. Ngan duai dah ka MYNSIEM, ngan duai dah ka MYNSIEM, ngan duai dah ka sempang ru. Tak tahu ngia lap ru kejing sempang ni, duai ru kejing sempang. Duai ru how MYNSIEM, kamu in tongues. Pada bangit nyenyes ngap ya keten jauh boleh. Wat kerkit. Kawai kabah mentoi palat. Ya kajing syakri jongi habang ikran lagi THYLLIEJ. Kalong ba kapen pau. Ya ki kibare kijong blay kasi upol biang si koren kal nong kabaningkong kal nong kabaar kabaningkong kasi kal nong kabaar kat hot kabasipo ngan pule fi hanray blay ulapen pau yaki hangi da MYNSIEM jomu namar MYNSIEM uyit yaki baro wat yaki ru kiba jeliu kijong blay MYNSIEM jong blay, uyit yaki barok ke jeliu jong blay. Kalau nak kena kita le, ila ayu MYNSIEM take control. Tak bangai, uyit. Ya ka bangi game tip. Uyit, utray, ukerhu. Ya ka ay mga amnot mangikwa. Upendap, mau pendap Hamstad. Don't worry, syakri jong blay. Namplay la de ngadon lagi jong jing pla ubadang syukurlah ka bomot dangshen udang yo ka jing PYNBAPTIS MYNSIEM khoi udang keren THYLLIEJ dangshen haba ulai banduai ba wei rang ba ya ka wei ka ba pang ka ba shong soi haba ki duai de ki jing duai da ka jing sempang de ki kten ba song tho ka ro ka duai lang setan banang bantun bot hade lu bre keren yo ban keren de ki THYLLIEJ duai lo de ki THYLLIEJ jangan ngam basah pang lenyar kau bagayo jing pelan. Hallelujah, praise the Lord. Dwai hau boleh kejing bayan boleh benyale tapi nong hatu gini kejing dwai dah kiba kita bersau tu kita hi manai kau geduk sai kataru jiswe sebu keren yelap wai di farsi bagi beri bersau tu wai syagri bu jong boleh wang haba penrum sipai eu breu lai training eu lai ka suno eu
tambah kelemai kuli tu sipai nilai elat semua hab sepuluh ini nong syun Reu sipai badan kuli usian lah ke bapdo na lah ke basian ke kuli kadai ke jing keren de kita le da ka bor se bahoi hallelujah la kam don tikum la kam don kam tu Yesus sakran hi kumta song te le yalap se ka berthai tau bangai baptis on keren pat de kita le Marcos kan riu nong tongan pule kata ya roi try pra bangai long jai jai nhiên keren ya ka kten ublai na ka kten ublai om na ka jing start jonga om na ka jing champang jonga ngam long ai ai lam de dei bo mun se bo khoi ai bo renga bo bo ya ne ka ji kai Marcos khan riu la nong ni pule ya ne wong ulo ong ru aki to le chika pertai boro ya la be koswal ki benre boro to bo ngai on job baptis benem reu to bo ngai la penrem kini kita kru kin bod ye bangai ka teng junga kin ye be no so kin keren da ki thalle matamai new tongues speaking in tongues bau song ni sanran up dan pendap ifi ka bor asni pentegas kliyo di menta sakawai ke ji kai upol ong kumne 1 Corinthians kalau nong ka khat sao tiu pol sikorin ka kong ka hot ka balai phun dai wong kumne sao pho beras lin pule lai phun dai ka ong ba kum ta ko ber bangai tu kwa her ya ka ban ya thul pa yes praise the Lord andai ban adong ya ka ban kran ki sani bam tip what adong what khang hodong what tam chui kai ka tam long Wana dong yo batrang bo siang bo kwa ka bor ba ka jing shakri kan long ka bo ong ka ten yo blai ka hi ma blai kam ri dom tang ka ten ni an le ka bor ke wada dong tang bo ong het khol ba sau pho ka ni ba don kam phi han rei tul ai bo on le itnat ba ka jing ti ke baro bagi siap thank you dia banyak ya kene ki ong bakam berhenti show la kala wan no men se bahoi da ka jing thong tho yang kten yo blai ba phi thrang currently kanyai bai ubre war kana thle udon control man sane uwei na so yo men se dei ka bor halor ladi ndai ka ka ba shu yong klam itnat show itnat currently ubre ndai blai jom ji kheben dây tăng nam mar phim sống thô bạc lá cũng ông về lòng quê cái JINGDUWAI lu lê lê đây mình ta phát gì là sống thô phá em ông show cũng ta unong show unong yele persya usaitan cũng sinh vào hộ được bây giờ nó ngồi tali quay cả ta rồi uy lệ cho mình ngồi vào phim nông piang namar kahima ju ka khabret bakaret haba la yele ublay haba JINGDUWAI Isaya ông ketian jong boleh kong Isaya arfal nong dekat kalwe gede gejing pen pongat gede gejing datai pi doi de doi pai thele pi jatai pi pongat ila ban doi bon kita ni doi de ketian ma song tho ni la e kan no don ko tang sipau ni don bis nang ta bakhalnya si kenta la lon ketian thai non ke jabeng habjet ketian hale pi doi de doi thele shu on house rai kum ong ka shithi por shirom phra atun reu ya ka ingin doi ngim tep show lagi ot her her om sem kau ot dai game struggle show iki kete ngila keren iki thale hallelujah ngila ban doi bon kenta ulai penyasai ulai penpau ulai pentau ni pek ya ka wai ka kete ka bang ba sipang ne ka jing keren thale ini share bat pi namar kumong wei nong tho wong ka jing kren de thale ka dai ka close circuit television JINGDUWAI CCTV of God hare bon gimes ka CCTV ka trayu ka record ye gitu ke ya baro
Kepenpau lagi nong pet hadin. Mak ban bure. Kai stiu po chi koren kemening kom ket khot ke ba sai chi sen. Nang ade ket khot. Kal nong ke khat wei sai kan mau. Namar uno breu bai tho ye jong breu. Wei to ni. Ngan tip yu si phang jong phi. Phi tip yu si phang jong a. Ngai te ka tip yale de phi tip yale de. Pe. Na ba no breu bai tho ye jong breu. Hanai tang ka men sen u tau breu ka po jong u. Kom joru ya kita ke ru ki jong blai om don bai tho han rai tam u men sem u blai phim kwa ban yo ya ke jing pendap jong men sem jong blai u bai tho ya ke ki jong blai ho pia sai dang hene phem so tho han rai u pen pao ya ke jing mon jong blai ka bo kwa ban dai ban ker khu yang ni ban klan ke jing syakri ban em ke balang ya roi try namar ka por ngin yan upol uhikai uyalap episode san nong ni brio ba khrau jong blai ong kum ta ka thot ka khat phra ong hang ni tuan long pi ba buai da kawan saya tu kadang nak jong Bible study mo Henry wang tuan long pi ba buai da kawan habadon ka jing hinwin Henry to long gi bedap do men se be filled with the spirit kan ni para bagai kira kelakon kan ka balang tolong ipendap dong mensim. Namar ya pendap. Kan nanti jong usia Damaskus. Ingin mau kamu apostol ka kendai leno. Lai syam mau blai lok lakamot, lai kran mau blai. La IT la de. Paula rum sing to yen Damaskus. Duai yo i ka vision yo Ananias. Mau blairu kran yo Ananias ong khalet duai yo Paul klang ban pendam yo do mensem ba khoi hallelujah kadai ke jing syam mensem ka ba the second encounter is for power ka benikong kalong ka bo bangai kula ka bot obo mensem u syam apa ju kalong ya u namata jong u ban hau re ba pendam na u shakiwei from his need to human needs. Na gajing don't come jonga ka simet ndala pendap la slay kale sigi way pat you real. Ta ga gajing pendap jong se ba khoi. Tin pek ayu kain ka ja nakapor chakapor. Bagi brio ki dap dong se ba khoi nang ta ki kran de gi way pat ki thale. Ngin pek ke way kum ganuksa haka yeng jong Cornelius kaba si Paul nong ke kam apostol ban stet ket khot balai fusau hayeng Cornelius ne Cornelius dai urang ba sipai jong ka ken hon haka himaro breu banang mastat bodon bor tambo chapte yo bre hallelujah ai người yêu play ni play mà đang cái position mà đang start tăng bao cái bà sắp tới rồi yêu play long cái chính cái khu ya ki cái gì trong ki bắt ya ki way rồi bắt ya cái balang rồi còn này sang này hi cái vision nó phá hot yêu Petrus bắt cũng ta sai pule ngan pule khot balai sao anda cũng tao Petrus lang là cái center bolong si sang asong tho bao play lo long u ba nhau si liang khmat và pin nhớ ya cái này cái chính ai nhiều siang khmat ba tang kitai ka syong api ba hanga bangin pediang ba yo ya ka ka bor pin sultanat ban yo ni ka bor pinong ke nong hesai mata yel ra ka yeng sem pin kran de ki le au brain ban pau pai ang ne ka jayu te lai lap Petrus hieng Cornelius
khot sawan stet kat bau Petrus dang krani ni kiten kat bau daya MYNSIEM khoi ula ha be kita baro ke be skau ya ta kiten te ki bana ka chi ot share ki bala ngai kini ki ki breu bala ngai kat ki breu andam bar Petrus ke la sau kendet namar ba ki gentle ru la the no ka jing ai MYNSIEM khoi la the pu ji pendap namar ki le yosko ba ki akran de ki thale ba ki pen crowd o play praise the Lord hallelujah glory to God nantau Petrus over there don mano bla bana dong e rom ka dong pen sikini beli apliang MYNSIEM khoi kunjo komri ai nuksa ba uru wa yo e kata Teo lo ko mat baptis iki kateng Jisu. Kaji penbaptis MYNSIEM khoi kelaban wan shua kaji penbaptis The baptism of the Holy Spirit may come before water baptism. Break tray kan bu umon. Dan buan adin ke water baptism. Kat kum kaji terang. Kau berterang berseliang unyo. Nga tengah terang. Nga menshua Ngambio ya kan hadian hagi swi bas ba menshwa la ya shakri yo blai ngaya we perlok baong ngani ba pul ngai phi atusat sem shwa phi la kum to menta kala fel praise the Lord you try Paul wong hinong koren wong konong koren akren mga kambon hagi thalej banya pi baro ka stiu Paul sikoren ka maning kong kat khot ka ba khatra nan pe sa ka wei bada ka jingja nganda pule ka ne ka bangala reform ne ba kata ka dei Paul hak lenti sha Damascus kam apostol ba khat khandai nong mentang refer mentangan pule maka dah jika ingin yo ya kanong rem pada bangai kenang bangi nomla ban sya elam bakla nomla ban pen telot yang ni dah ki weipat Paul ngeli i jungu Paul Ephesus ulai poi hang ni mentah hakai para bangai kalau nong beningkong ketua ngakran menes pangkeliti Damascus yo Paul pimlong confused kadai nak weipat bentah kadai kam apostol kendai mendai kan kendai maaf ya nga kajing kelar umur Paul kadai kam apostol kendai lenong kalau tiju se Damascus ai ngoi blai MYNSIEM pensyai but mentang in pat ya ka encounter jong ni shaki jong play apostol bokraw hagi para bangai sya Damascus kam apostol kal nong bakha khandangan pule te kala jaman ba Apollos udana koren ba Paul unda ula leit lingbai kita ki phang ki basaneng ulawan Ephesus ula syam ya ki belong senran ki belakala ka babut balwa kli ki philap diang ne yo MYNSIEM khoi nan ba philanget Bakil ayat tu yem sim le aso wala dadan MYNSIEM khoi andang utaw la kli ki haka ite la penbaptis pi udang om kite kle tu haka penbaptis Yohanes nangta tu polong Yohanes penbaptis pi da ka jingkala ka bamot udang hau pai ba baki dai ban ngai hau taw ban sawan adin jongu kata hau Jisu anda kle aso de ka ne la penbaptis ki haka kateng try Jisu again Maka ada orang dan jing fair buat penbaptis arsen, nanya lain sen ro. William Carey fitem na kan no sen, aku dah sen. Kaya jing baptis, kena jing yap jang kedo, yap si yap kedo, pen yap pen do jing long do. Mi pen temai brio, em kejam sem. Dan dalam penbaptis seki kejayu. Dan dah Paul lebu lagi kitio, haki MYNSIEM khoi ro wa lagi. Bat kira keren lagi telit bagi tu lupa. Bau doang ni, tikila don baru kumba kan armut kirang ba, kira sauto, kira kelan. Ndai kena
ndai ki tai udah om kirang ba om keren tele keluar mau langsung dei orang ba tu orang ba hi reo wan men sema koi om salia phi rang ba ne kena ni klo tang hi ki ba tang kini ki video ki tang ki mong hi la da PYNBAPTIS na jo an than no ông PYNBAPTIS ko mi la da praise the Lord ali ha ka teng yung Jesus da ka bon men sem khoi one book men sem khoi ki kran ki thale ne sa ai pat pra mangai phin kuslai sa ai pat phin arta den sakaway yaki apostol hi ka baca bonang beriu ki ong nila kala ka mot la biang bum tu la biang ong nei lei phin poi benang hi la kala mot la phim la pop phim phai de tang ba kabor bo long wai un kala mot kabor bo pang yok ya ya la dia phin yok ya kabor phin don jingai kabor ka phin so tho ba ki tak ki bot ki pangai kabor phin ong da kaboi ong da bor du min sem jong a ong utrai ya ki lomba on pen kan ria ya ki lomba on pen kan ria dashisha ya ki lomba on pen kan ria du min sem jong na ong utrai. Oh hallelujah. Jayu hang ni ka por bo Jesus la dat mi pat Jesus suaban ki sebenang ka por kala i tho kala biang la pendap ha ka gospel yones ka bar paulenong ka khot ka ba ar pau ar te habau la ong ye kan he ula persat halo jongki ngan pe khot bar foi ban sai anda ka tau Jesus long pat haki long ka jing sok ya pi kumbau pa ula pha ya ngaru nga pha ya pi te habau la ong ye kan he ula persat halo jongki bolong haki to pdiang ya umen sema hoi Berasata tu ususan siap, mentagi na pediang, benda yo i ya kadak ya kajing tray uben sem bakoi, kum yo i usiman, hai kam apostol kalnang bafra sapule usiman unong le bertong, yo i baksanan di dwai ibang ngai yo kajing ai men sem bakoi, hado kaktayo pantet, tambau pesor songwat tet ya kabol blai ka pisah to kata kaya na kajom meji kai, hang la persad di senan. Nama usong tho bagi dankam, bat nada persat wakil sebenang udang ong yaki padang ni, kepada pulih ni, mungkin pulih pat saya sen usong kian dia apa dia ni kapor kam pastor beningkong khot bapa, anda lawan musim khoi api, ti unwan gumno lay up, bat uswan musim pentewas, kajing pendap musim khoi, kajing keren thalai kadai kajing thang kajing slang bangai kabawan hadin bala kala kabumot kadai ka power ministry beliau kene kajing duai da kabor kajing lap da kabor kajing bai ka kamu blai da kabor kajing thai jing duai ka jano kajing he kerta kajing kerta kem dan menta ban khang hoi ngam mot ban ong ba ngin le palat bade kabor Nday ngin pendam, praise the Lord. Ni tangi beje sang. Hanu senam mementa. Arho Mai Jun Julai ngi beje sang Agos sangai sipor bejul selam. Segiwe pa gibenta jong ka rikasi. Yo ya kabor wong. Kene kadai ka boleh wai. Kene ka jing samasen jing samasen ko barsen jing trai masen ko baptis men ko ka ding ba gran thali kadai ka jing samasen ka ba hadin ka ba gilaban le sibor ya ke ka ba gigim laban le hakai mau blai sakawai jing kali pinong ala i breu jong breu ponon kam ki kim ju gran thali u ai ban tip ya kata haka jing dei jong ki sibat mau blai Kenrai lara kim keren, kim pediang, itu ki badonya kan ni jing eye of evangelism, ki alap, lada ki pediang lay yang ni, ho, what a mighty God we serve. Ki kamba ki dakhla kinja, ki ba kham khrao, lada kham ta te blay song,
be filled with the Spirit. Rong phi with tap do MYNSIEM. But minister ki apostle ni ya ke jing trai bor ba. Bo mai ta ki wa he ki bangai. Kat kum ke jing thau jong ke jing. Nga ta ngai. Hallelujah. Ngai ni yang ngai lang. Inyo ya ka suloi ka badon kuli bangin siat ya ka bor jingdum ay boman ndai shu da ka bor bangin so thu jong ki jingdwai jong ni da ka bor jong MYNSIEM ba khoi namar ma u de jisu ang on pendan buram ya nga dalwanu MYNSIEM ba khoi no petikan ban pendap ya pi ayu ngin pendan buram ayu ngin la dai tang MYNSIEM ba khoi nga ngai la thang ni namra ngarwai namra lam da khi MYNSIEM ba khoi khi kan haklat ka baslay tang khi la slay ka badap ka klat da ka tang khi ka slay shigi wai ani ka jin pendap ka badon kampalan bo blay yo prom yaroi try ngangai blay la karku la ain to phone number phinkali sibot indang ye juba nginya slok kadai ka subject ka bayar la phimpiam fidu e ka Sendran yung Jesus Christ kim simong kala biang try layai but me don't come sure when you up ka bor ready so to don't come palat kano tam mga ba mapi baya kani ka bor wai ha baro ki ba me bagi ba kongo trust and obey ngay bat kongo irwai daba don not sure ba pin sok bat u jisu thang ban ngay bat komo ko ma gini kiski menta gini kiski ka jingjot ka shakhe ka pop ka trai borba ka no ira da la ka jingla la jong dai bot shong try pen ngam ya na MYNSIEM man po ni me kan shakri me ka gung kutin kan dwai ha jing champang kan dwai ha MYNSIEM ka mo da kai thlei when we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. When we do His good will, He abides with us still, and with all those who trust and obey. Tangkan error kam, naik penbuan jingkeli. Lara kam don kam jingkran thale tenung tho ta ka Bible. Oh, let's show try la phi pat priang bam pat ngai let's show try then ha ka jing try bret ju phi bam kran hang ta sa sedang bahaya sem jong ag sedang man kran chi kan tenar ka tenong ya chakamat ka to ka dei no MYNSIEM ba khoi bat ka don ka jing pelat ka makarao ka don ka jing ja thai bu ka jam sem bau blay uyo ban tray kam krau nomor kemana dia kerja kam don show kata ono ni kat ngai ke no ken ong dei perhat sikiwe sudah runang hi ngai bat ko trust no be ko yo blay ngai bau blay yo ko buram ya roi try amen ngandwai try yo me ko buram kini mas ngap atrai jisu be to penjana shisho no MYNSIEM ko chome men kia ki hikai patai yalam trai da ka ding MYNSIEM ko maka ni ji hikai trai kanyo jaka trai jisu be dan kampalat trai ni ki si bukum kini trai bagi bangai trai jisu be kenom shu sakot hajo trai hane kin shakri ka bor kin yalam da ka bor kin doi da ka bor kin i bo blay lo bala bo breu ka lo bamla hane ki gai baro bo blay ki lo bala try jisu yara biki kin yet yame kin boy chaka ka ba me kwa ya ki ban boy try jisu i pan ki te jesus na amen yara try